Hadin ke jing bam sohon ki samla puli ke North Eastern Hill University ni hu Shillong bat ke senjok ki no hikai ke university ha ka kandai tarik uyayong arhaja arpusan ka Professor Sherwin Sungoh kala pha jing tho shagi bor pet ke school ba bakan Iehnoh ka kam Pro Vice-Chancellor bat ban bu jing Tyrwa pat ban Trei kam no kum ka Vice-Chancellor in charge. Haka jing tho ka Professor Sungoh kala pentip bana ka jing long jing man bat ki jing dawa ki kenhon baper bakan hiar na ka syuki kala bu jing e shibon ya ka ban Trei kam kum ka Pro Vice-Chancellor kam tam na ka jing bam don u Professor Shankar Shukla. Dalor kene kala kedoru baka jing elang ke school board jong ke university kila dap kut no bat ya pro ki jing ai jing mutru la su ap satang ke jing menjur ke academic council bat executive council ya ka bakam don board EA ban penyaj. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kam lu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.